Kashiti upol shakinong Ephesus. Kalanong kabaningkong. Upol o apostol o Christ Jesu da kamanublay. Hakirukhuot kibadana Ephesus. Bat hakibenget hau Christ Jesu. Long kajingay ay hapi bat kajing sok na ublay ukpa jongi. Bat na Jesus Christ ubawtray. Long balakirku yo ublay bat ukpa u Jesus Christ ubawtray jongi. Ubalakirku yang di kajing kirku bakan jaman sim baro. Hakijaka beneng hau Christ. Kat kumbau lajit yang i hau man ba ompat pensyong nong rim ya ka perthai khnang bangin long ki ba khoj bat ki ba klem jing dona hakmat jong ha ka jing i habau la la thong lo pa yang i shaka jing ting khun da Jesus Christ shala dehi kat bakum ka jing snobha ka mon jong u hi ya ga ban ya ro ya ga buram ka jing ai jong u ka ba la ai hangi hau tau ba i hau bangi yo ka jing siu spa da ka snam jong u kajing map ya kajing palat jongi kat bakum kajing kendrei kajing ai jongu ya kabawula pendroi kerhai syangi ha kajing start pa kajing syampang baro habawula pentip hangi ya kajing mayan kamon jongu kat bakum kajing snobha jongu ya kabawula la thmu halade bah kajing penya kajing pendap biang kia on lumlang ya ki baro hau Christ ya ki ru ki bahagi beneng pada ki ru ki bahaga kendau hau ta hau bala penlong yang ngiru ka benta bala la thong lupa yang ngi kat bakum kajing thmu jong uta ubar tre ki baro kat bakum kajing perkhat kamon jong u khnang bangin yo long kajing ro ya ka burom jong u mangi ken ki bala kermen hau Chris menchua hau ma phiru haba phirio sneu ya ka tin kajing shisha ka gospel kajing penem jong pi hau ba haba phila ngetru lason syap yapi dau mensi bakhot kajing kolar uba longa senjat ka benta jongi hadu kajing siusma ka benta jong uhi khnang ya ka banya ro ya ka burom jong u namar kani ka daw mangaru habalay asnyaw syapang kajing nget hau Jesu uba utray ka badan ha pedeng jong pi bat kata kajing it ka ba pipen i syakiriu khoj baro ngamwai syu pan ai ngu na ka benta jong pi daga bakan mau ya pi hakijing duai jonga bau belai u Jesus Christ ubo trai jongi ukpa ka buram un ai ya pi o man sim ka jing start ba ka jing pen pau hakijing tip syapang jong bala pen syai ki kwat ka do no jong pi ba pen yo tip ka ai ka long ka jing kermen ka jing khot jong bat ka ai ka long ka jing kendrei ka buram jong ka benta jong hakiru khut bat ka ai ka jing krau tam ka bor jong syangi ki banget kat bakum kata kajing trei ka bor kajing klan jongu ka baula trei hau Chris men baula pen mi pat yu nakibayap baula pen jong yu syaka kti kamon jong u hakijaka beneng kam syajrong eken ya kajing sinsyar bat ka badon bor bat ka bor bat kajing long trai baro bat halor ka kerteng baro bala kerteng om tang hakani ka perthei henry hakata ka ban sawanru barula pendem ki ege baro habok ki kejat jong barula bu yu ban long ukhle halor ki ege baro ya ka balang ka balong ka med jong ka jing pendap jong uta uba pendap ki ege baro habaro